Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U sitting MDC jong ka National People's Party na Mawsynram Constituency, Bah Alvin Sawkmie, ha ka 1 tarik Rymphang 2025, u la thep kyrteng biang sa shiwat ha kane ka kynti ban ïakhun ïa ka election jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaban sa long ha ka 21 tarik Rymphang 2025. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Alvin u la ong ba ka Executive Committee ba la ïalam da ka NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council ka la lah ban wanrah bun tylli ki bill ne ki aiñ ro kiba la long aiñ bad kiba la long ki jingmyntoi haduh katta katta ïa ka jaitbynriew. Having been nominated as a candidate to fight a seat in the 12th Mawsynram District Council constituency, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Ba nyngkong eh, phi ka mat kaba kongsan na ka liang ka jong nga, nga ïohi ba ki dang bun ki hima hapoh ka jingpeit jong ka District Council ka jong ngi. Ki dang bun ba haduh mynta kim pat don ki act jong lade. Wat la ha ka thaiñ kaba nga peit ma nga ruh, ki dang bun kine ki hima. Haduh mynta kim pat don ka act jong lade, te nga sngew ba ngi donkam ba ki hima ba kin don, ba kin codify ka act jong lade, khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka customary practice ka jong ngi. Bad ka bynta kaba ar, nga sngew ba na ka liang ka jong nga, da ngi ban poi biang sha ka bor, na ka liang jong ka party ruh, nga sngew ba ngi dei ban bud dien ïa kane ka 125 amendment jong ka central government. Namar ba kane kan ïarap shisha ïa ki district council ki jong ngi ha kaba ïadei bad ki direct funding, kin ïarap ïa ki shnong ki thaw ha kaba ïadei bad ka roi ka par. Nga tharai phi la ïohi ha kine ki khyndiat sngi, ngi don ka dorbar iter jong ki paidbah hangtei hapoh Polo, ïa kaba ngi la lah ban wanrah ki bills kiba pher bapher. Phi ong ïa ka Elaka Administration Act, ïa kaba kumno ngi pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, ki dorbar hima, kumno ngi pynkup bor ïa ki seng longkmie, ïa ki seng samla, bad kumta ter ter. Nga ïohi ha ki lyngba ki kot khubor bad ka dei ka jingshisha ïa kaba hadien 72 snem ka District Council ka wanrah ïa ka Land Bill. Kane ka dei ka big achievement na ka liang ka jong ngi ka EC hangtei. Bad phi ong kiwei kiwei ki bills ruh ha kaba ïadei bad ka Lineage Bill, phi ong ka Waste Management Bill, bad kiwei kiwei, kine ki dei kiei kiei kiba donkam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kano kano election kam dei kaba suk. Hooid, da ka jingsngewkmen shisha na ka liang jong nga bad ki nongkyrshan jong nga, ngi pdiang ïa ka team jong i Bah Hima bad ngi trei ryngkat ryngkat lang. Te hynrei kumba nga ju ong, ka election ngim lah ban kheiñ sting. Hynrei ki kam jong nga ki la kham sawa kham jam. Te nga ngeit ba ki paidbah jong ka Mawsynram constituency hi, ki dang don ka jingshaniah ha nga lyngba ki kam ki jong nga, bad nga don ka jingkyrmen ruh ba ngin poi biang sha ka thong. Ïa kata nga ong ïa phi, ngim donkam ba ngin kren tang da ka ktien. Hynrei ngi donkam ban pyni da ka kam. Te ka kam kan sa kren kham jam. Nga tharai phi la ïohi ïa kine ki bills ba ngi la wanrah. Kine dei ki mat ba kongsan na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ïa kita ba kren ne ba hala pyrta ïeit ri, ïa ki paidbah hi kin sa judge ïa ki. Namar ngin ym kren lypa ïa kata dang mynta. Hynrei ki paidbah ki ïohi ïa ka kam ba ngi la trei, ba nga ngeit skhem ki don ka jingshaniah ha kane ka EC kaba ngi ïalam ngi baroh shi katta. Kumba nga ong ïa phi, namar ba phi, nga dei u sitting MDC. Ki kam jong nga ki la sawa kham jam. Hooid, kaba kongsan ka dei ki bills kiba ngin wanrah napoh District Council, namar ba ka bynta jong District Council ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad nalor kata ruh, namar ba ha por 2019, ha por ba nga ïeng nga kynmaw ba nga ong kata ka kyntien ba ong ba ngan dei ma nga u mawjingkieng hapdeng ka Mawsynram constituency bad ka sorkar. Bad mynta ruh nga ngeit ba kum uta u leader jong ka party NPP, da nga lah ban poi sha ka thong, Nga ong ïa phi shibun ka kabu ngi don ban wanrah ka roi ka par hapoh ka constituency ka jong ngi. Ka constituency jong ngi sha ka dang dei constituency kaba dang kham sahdien na kiwei. Nga kyrmen ba na ka liang jong ka sorkar ruh kin kham phai khmat sha ka Mawsynram constituency na bynta ka roi ka par, na bynta ka bit ka biang jong ki paidbah jong ka constituency. Baroh ki paidbah ki don la la ka nongrim. Te ngi kum ka party ngi don la ka nongrim jong lade, ma ki ruh ki don ka nongrim jong lade. Te ai ba ki paidbah hi kin sngewthuh ba kano ka party kaba kita ki nongrim jong ka party kiba kham skhem na bynta ka lawei bad na bynta ki pateng ki ban wan.